ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Frankie Lingkoi ulayo ban Korea ka nam ladu ha ka Jacob Shad bala pelong da ka Nongklau Presbyterian Secondary School ka program bala pelong kum shibenta jong ka jingpun kre ya ka jing rakhi dap arpsan sam ka school ya ka ba onsa rakhi haus nam aracara prenrio ya ka kerdan ba ar ha ka Jacob Shad la job da Kenneth Maulong kadba ya ka kerdan ka balai la job da ka MPL Nonglan ha ka jing ko penisab lani ka talent show ya ka kerdan baningkong la job da John Wesley ya ka kerdan ba ar la job da ka Kenhun Two Brothers but ya ka kerdan balai la job da Menang Kor Walang ki nong job ha kini ki art lig Jacob ki bawan baningkong kilayo khor marsh pho 1000 tingka ki bawan ba ar marsan 1000 tingka but ki bawan balai mar lai 1000 tingka ha kani kasi lawan bania don lang do USDO ka PHE mairang uba ki tariang ubala long kumukongsan but ubala yoruban plat ba ya ki khulom silver jubilee jong school ki weipat ki balai don lang ki kentob yu sordar ka shinong Nongklau uba ki war ki dikot ka managing committee ki teman basan ka balang Presbyterian Nongklau ki dikot ka committee balang nalor ki wei ki balasha khot sobha To ni kapor nga pau jusu bangala ban release ban pelat uni khnang ban yo ban di ban penyan da kata jin dan kam school ni jubilee pen ban scam long juga ku na mutaka school ta rishibot ladangi sang ya kanu ka school pihak ni ka kanu ka school kin dan bai santli ni kita ki santli ki sang ila ban school bada habang isim kerteng juki labong kita ko igri ka ese akal yang balang labong ka kita managing committee na kalyang balang bat ki donru kinong ikay ki blong shibenta jong ka jingdan kam jong ka dong school bat hadin kata kin don sa ki kena klem ki kena ke school kamla banyai pi bong ka jingwai ka bai larwai kong mentan nasutunat bahai ketu kejingwai habai le ong ba miliban rai ke wai lam gejongi pi keni ga thang gejong pi kalong ba pau nam ba bitip bahai usim tirat sing mo kumno ale persya yaki bor joki nongwei da ka wai lam re pi pat ki khna manta pi don pat yak wei ka wai lam bagata kalong khulom batling ba ka school gejong pi pinyo e kata jingnang jista Tikidonru haga school kidonru ki staff ki bayarap but bakhado khadwai pat kidon ki kemi ki pa pi gini ki san ki long kita ki benta ki bomla ban ngin weng na kanu ka benta jong ka school but kumbala ya thu yang a kani ka school ko jong pi ha ka jingya jengti ki jongka bun bha ki jinge ki ba pi kum ka balang kiba pi kum ka school pi tip bah but ngapan pau ji sungu bahang ni don i tebe mesan rang ba jong pi tebe mesan ES war but ngasno thu ba kani ka school kalong kum ni kum kalong menta ka de lingba ka yen ka sem ka jong i lingba ka jing tre sitom ka jong i lingba ke jingno senyang na kalyang ka yen ka sem bandang i ka pang hagaba katkum ke jingtip ke jongai la ai la no senyang sibun sikat deye nak benta ke jingbiang jingdon kam jong school na do pas dang ia ka te ngangit scam ba ublay unang kurkui kita ke benta ba ka school kalong kumni kom kalong ro day nomor bakata ka managing committee jong ka school na do pas dang hi ka i kata ka vision bandai kata ka vision makiyo in ray day da ka jingerap jong blay pi kanu kam habang ibu so blay haswa ngangit scam go blay ulat lupai ki baro ki jinge ki don ray habang isyania bangangit scam nang ni sakmadru baka school ka jong pi kanang kiyo baka nang penmi itaki laway jong ka ri bat ka jaj penrio kum bangalay kren nga small thu baka ni ka school jong pi absence na mapri ki jinge apri kendo
Semua babun bagi kita building selalu penpra temporary building lasna. Bangga penpau ke jisungu nam kita ki nong ilam mo kita ki ya klem da jer kerteng ini dengan sutu bagi adan. Nama da sisa kum ke school kamtam kum ke balang ke jongi ngang di presbyterian ni ngasutu baik ni. Nama ngi long ke balang ke badaladi ladi ngi kersan. Baladang indan ke jing start apa belum ai ni ya ke managing committee lalu ai ke jing start. Banlet shani shatai banwat kilat kilenti kanong ke bae. Barangangit scam baki bon baki nom kersan ni pi. Kibla kersan ratba. Ese ki nong mikmat jaki than ki jompi. Man ngapen pau ko jing sungu nang menta jong kiru. Bat ekawai ko abon ong ba da pilet shano de ban sarong yala ka jong. Sarong la ka jong ka ketien. Mateng teng ayo I ba hapreng jongi ki kasi langi dan para kasiru nya keren pareng. Pi kata kalong kay basusi ba. Iklet no yala ka jong ka tanrai. Bat pi ki kena kan mau pilong kalawai jong ka ri bat ka jai penrio. Ma kan mau ba kata. Te kan mau ban nang ban kunai bat ban pendut ya kapor. Pi kapor kadang kadang jinwai kasih ke bawang kipor ki balalet ki nuan paisho. Pidan mentah ke jinglong kena ke jompi. Kalau sultanat bahkan ke por, ma pimdan tension ni ke jingim pimdan kai. Nang bahaban bati pada ke por. Kadang ke por ban puli, kadang ke por ban lekai. Kadang ke por ban le iki baru ada finang ni ban bati ke por. Kan mau bapila job lupa ke jingim ke jompi. Namar yo lasai hadin habut. Pindal apet iki porlok ke jompi, pindal apet iki wei iki kiu syakmat. Kinsong ani. Ladang ala singap kini hikai ke jongan. Nila na singap ini pa jongan. Fin babi kata. Natau dan gamban bati ke por. Ma bati bai ke por. Baktin jong blai ru ong kata habi nang ban bati ke por ke jongi. Nang ye duai ru bau blai unang kurku pi. Unang ai ke jing start ya ke MC ya ke managing committee jong school ya ke balang. Bahkan nang yoi ya kata ke vision nang bajung blai. Kumno ban penyak ini, kumno ban penkiu, bahkan nang jikirku nam ta kan ikatanya. Nam ta kawai pat kawai ke longieng ke berengkam. Berengkam ke jinang jing start. Berengangit scam bahkan nang ke jikirku haki por kisngi ke benawan. Kan ke school ke jopi kan nang kiu syakmat. Kadang penmi kita ki rio. Kiba ya kita ki brio kiban long da sisa ke jikirku. Bat kalawai nam ta kari bat ke jabun rio jongi. Tentang kom sibenta nak bentar ke jing Arab nak ke jing ya snok tilang dengan ngang kepat yang German itu san nasumah kita nam tak brom jomblai amin. Jamsi ikinong jogro. Hello